kubri shibun ipi baro kinong keshan be kinong pet ke channel ke jongi ki denjan di hakani ka episode pementang yo ben wan lam shipi ibe ngan ong artist leni ngam nang shubin ong namai labun plat ki kisap ki be idan ma kat bang ngadang yo bangan tip kawai hadin kawai tingam nang shub bangan ong di artist ne di ngam nang shub bangan ong ma imat sabatai hi mai ide nakan ide na pop pendeng re nong ston pendeng re di insiat hu ipi ke kam ke be ile bat kumju ka journey ke jong i kumju kisap ki jong i ba pher bi yo ban le ka jim ke jong i di itai di iba just thong ni mo ba ti la long ko bala subhaban pen itho iki no keshan ki jongi pide manu pile ayu kisap ayu kita giba pidan asuma ne da pimnang shuban khot ngade weng sudai tong bureu ba kim step yarablam ki kam yeng hadin kata bade pen kre saban litrei ban da laj por haki por balaj bade le kino kam ki bangas ngutana to ngai khublei phi kong lai naga dinjat channel bapi la ile si tom manwan dia kendu yanga jingsha menengkong ala kentaj namar ngasngo bangam don ai ban ai syaki pajba ki ban sngap ya kaneka jinge keren jungi ban ngasngo bangam padon kita kisap ki phong ki ban hadu kata ki ban long ban pen pau perthei lane ban pen itu elde andre bade kata kan ngala perkat bha bade long kumani ai mensim la mi phiru ba philayat keleng ban tristom nanta ban kring yaki briu ki bala doni kita kasap syakaran san jongka dinjat channel man yo mensim lam ki parari parisnong prathau kumtaru ngaro ngasngo kuma nganom kantaj namar ba ha hoit ke jing syak lom ne ladang aya nujori la de ber ki we ngam perlong ye andre pade kumbo ong we ni perlok janga wari nujor ber ki we ya nujor ber ila de kaba menta bat kabala depno tawat nga dakata ka jing perkhat tawat nga sim kita ka senjam ong to ngan pedang teng apan krep ha hi mene ala sesa siru kundet adi umsoro kana monong kumong hoi kana monong kiu ba keren tem tang along jai ba teman ba krut hal mo lam habrio hoi subtir ngora thet te na bentar di podcast hoi tang nam ta ni podcast hoi nga kumbapi ong mene ngade yang ai khot bajos don ri khot bajo ka chong gajik sutanat pi ai plural ne singular ki bai singular ki ong bajo bai plural ki ai bajos ker maga kerteng junga ka stang hi josephus thongni takadau don ki ba sim adu us don be sim tang adu o don ki ba sim full pade te hai ti kumno pi sutanat man khajil dia ngas kumbiang dari khot bajor subiang dari khot bajos subiang dari khana chnong ki khot sarjos nomor bang hikai ki dangrit ni hikai khana rit am ki khana rit ki tip beda kata kerteng tengam sung pershu da ki ong sarjos ro ngam sung pershu kamdei bang asung khan re ngam sung pershu ta nomor ba kalong lin ha te ngang wana kalong yong sem baduk baya janjar ba tengah sundun bok pade bang ayo kene galat nama tak ba perkhat te galiang ngan yo ban ailem khubor se ki perlok ki ba ya im jenjar ni ngasem ba da phi thang kono phi le kono da phi le ba le janai kat kum ka jingla jong phi kan don hi so kumba don mata te ni yanga lakha ha kani kisnong penare tamba hakata badon kata office statistik kada tujung roi radio jar ngabu hoi tujung roi ngabu to kerteng jong to office mo statistics te nadu dangret hi image ai thu khana bang asele phuili ha bang dangret te ipai oyanga medico kle mut igata ko kle tang tar e kaslakse kumur bangale big ken hoi ko piti crazy things nomar ngabut teneng we yaki para jonga ngapan set hana ngapan set sya teng aset klemdon i kutli rung set be hagading te nangta ngaset jing taro teng persang yaki slakse ban set jing taro ngapersang kitaro takadau te bang apa ngam tip syu nya pa bang khana ya bang kono te nangta sekwe hakata ka porang khana karon ka porba bang asya badlaj barkoren haka nar senar te hadin kata bade
nagadao jong kata kajing syabat koren imat nengam tip lio se don kui perkidau hadu menta larang bamja ki jau mat be kema jonga ha tengah sengole ranya bamja kmat ki bro teng ka doni ki jing onong teng nomor ba dele bamja kum to mlami ku mat ki tu ba aja ki nang perkhat ba isen e ne ba yam ki a shi shu ba kambang ai jau be kumba yam be kumto kumba yam ba ya nga jau be kumba yam te takadau teng ade leit bamja ha ki jika khawai to masole ran te nang ta na office te sik ka jing imjungi ka yat ba ka jing ka bang kan mau hi manga kemut ka e ka bang sutanat ba nga ka long ban ris nyang ban sas nyang karena ka por bang leit the jas nyang to am te ka putut ka talang tang kum the ba ya la jang ala di ani dan tai ko nga thak nga ngai skam ki isnyang kham jilia ipi kham ye pi da ki jili ale kemen pelat da ris nyang ta te hanga kijing sawa jong ki ding ki si jong kita ki nyang kong wing nang ta kal air bak pangat berjanmit ber step am ki kata bahai ka masim jong te kita ka por ipai don ka we ka radio jat ngasai ra ba kata bantem radio jat kembut kedika radio ko bala jot kan ni tap da ka bateri everyday tamba borok si area hang ya khot be ka bateri everyday ha di behe ha tap da to ki mi jing roi hindi ki mi jing roi kasi te nga song up email ki mi wana yo se tem di radio chat ha te nang to ha ka jebing jonga ki rung bet ki jing roi ki em to teng deng lawan song ne ha dom mulen pade to ko por kan jab ha ka nga kan mau ka don bi ke nga ka banga nga sukwa bet banlong marwe te nga pet kai ki johor nga pet kai sambai johor ki dem tu ki sambai johor ki bla mi dang rit ba tu hon te nga lap akot lenti beneng kot jing dua jungi ka lap ka don ko ki jing dua ko ong ba dua sho ban thung johor ma te nga dua kata nga sim tu johor nga sim lu ej masi nga pet na pedang nga sabu johor po nga sa thung nga le pej man ka singiru em ko ma hadin lai sing tu yap no ne ta ka tu ej sedam ej masi ko ta hai te ngi khambun sini ngi don para khana ngi don para khana ka don ka por ka bengi ting men met mangi dang khana riet nang ta ngi don betang para khana gum to te le no ka don ko we ka janmit akba ka don ko we ka janmit ka jing pa jong ka ta ka halan der ying mu kruk ting ong ka e ka tam ngi le ting wa gan ting le duai ku be ku maria ku pa jongi ber kum tang le duai gan ban laj ka ta ka jing ma sibit ka no ro kam ja ka jing pa ting le pe su ka de man ka masi kawan bam itu kasla duma tengap tiap yo le se udai sisa unong sono tambah uble lapan klamasi ru mimtip de be sha masir mimtip namar ngila dua itu por ngila yat kum ta ka jing bat ngia jenjar ba ngia jenjar mei le chong dukan nanta ipang berbor ipa he jing trei barit jong i ka ying ka behe nanta ngia don bun mut sipara si banai man ong si spa kilo khau tum da te ka jing set jing ta jong i ru kalong ba chu malu mala bi kum to teng set jing ta ngi am dang yu i terang ne na jrong thui arteli phan bat kum ba ka to ka ne melu setbian do jong karai labun kom shit ha teng nang itu khanai ki parlok jonga mong ong ba ka don koi ka por le ipai la shedo karai ka behe wala the bun ko nang ta ba de i le thijing thit no gan ong ap sawan bam jalang tingi la than palat ngi nang bam no ngi ja ngi odo tang sisin no ngi bam lot ko do wani pa shi bit sisin khat kum tur kham yo odo sisar kum khat kum tur mi odo mon se shimi tong song khat subak yo ke nyi do sido khot ala tama ngadon ka phone memory ngadon ka jingkan mag i pa namar ka music hi lane ka jingruai ka rung hanga nengkong ai lang ba ipa sang ta lang ba email namba ipa chungi setem harmoni tem harmoni la song shin tu la song ha jing thiam tem la tem nga ban nga song up snap tu ke la tem I kan chi re prit mere sanchi la tem jura ni pali namar ipa chungi terbe kan ne pali di bahasa ap masim tu te halor ka ying kalong trem kalong supreng ka ying chungi ka ying bakhem te kumta karung katuka musik nga katiun lane kita ki sur ki bangi bu ngabu nga jing royam kadai ka effect lane ka jing kata ka dinang kita ki por hai takada hadu mene ro ngar tha jing royam kadan boy to katuka sur ka batang khu ba kita ki lines ki sur ki bangi usnga ko kra kana ngta ki men jonga ro ki dei ki ba
kiba ya tem gitar kiba yarwai hi haying to ki yarwai ki yuhoi te kimna himen jonga pade ki khamya le ranyam khame mi perthei bana mi perthei ki himen dei phimon interview re nga phi le interview ki imta ma kham tuit ma ki pursla hoi pursla ki tem gitar si te larang sim tertem jongki musodang khna tmo lang sim tertem jongki ki mai ki wat sim yo ka kut tai maki ruspan klian ki wei tmo bapli teng lai sim tu bai ke porom don maki teng setem kai siksai raksai tu mor organ dong tem ka harmoni jong iparong le sei hage ka por le sei harmoni jong ipang atem kai kum tu ayo hi jong wai ka por nak prasnem iman teng lanang ban tem surum tu te ka sniu no pade namar ki khana ki ale tan ki le wo kai kum kum tai mano burung bami hayeng te pa ka dang khana tmo te ka sniu no to te ngakan mau bi pa ba ka ka bat ka e ka ba nga yo ji kai ni pa em habachna jingwa em don kam ban tuat ya ka Mumbai ke Delhi ban sna jingwa don kam ban pej ya no ba kumno sna jingwa ngamut ban ong kam don kam te ban kopi na ki we hai ka e ka ba mi ha na ka jabing jong phi I madde ki jingjie ba man ka singi jing im jong phi I madde ka history ha ga jing im jong phi ka bala dep no I ka madde ki jingjie ba si sha ga jing im jong phi compare lara kam khata mar yong ki we wan ra ka ta jing roi te ka nga yo e ka tam nga ba de ka ta kum ta ki jing roi kum ki jing roi ki ban kong e bang adang snai ti por adang shong class 5 8 ti por thai nga persang sna kai we jing roi mo namar utau ba sam ude basa ngai preng snong te mangi ngisa hajan katai ka nonden hatai jan domolen ban le chamo khlam mo te mun sang to kumut mo u one set kulai be dala janmit kan dala one set kulai ka dei be ka por ba ka no ka sngi kan te ngayo I we ilan yen yo ka sngi ka sep ha nong mau khlam dala one set kulai uba sam dai tiếng yêu thì sự ngọc comment phang ông ai thì lan de stenat hai thì lan tiếng ada kan mau sai thì lan hading kata pada ngoi ngalong mau bancang jual nang mo tiếng sengau sai email pada sai ruai kai bi kini jing ruai tak ki folk song dai hey mangingi phalam chithi A1 mon sngoi tho di komita email sai ruai lan nei power kai kini tai email ru smart ham power I thau jing ruai ru email kadang jiwi jing ruai bang ben mi ajo thong channel ba thau email te kumta kita ka rung ka nyanga ba ngaro ngade ban sna jing roi ban ngasuk tanat sya ngasngap jing roi ba scan ngasngap jing roi yonsun ngasngap jing roi hindi kumtu ngapa snau tanat than jing phareng ngastan dik ta ki te pila sutu ki kino ki belong connected with the nature ka belong don jing dei hi ba imlang salang jungi kumta ken te ngisna ita te ding kata pade ngasngap iwe jing roi hindi aku bi aku me kumta tengah bu kentin kai kan yang yaro ya ong ope nyai kun jonga kala le ke chala harum haneng ka yat leng aka ya kan thu yu khar to thanga something like te na ong tong kata ka jingro itu por ong hp ya ka kun jonga ngam te bela de menta mo ngadon ki kun kan the lai ngot te lai kan the we kun sindang te asu komen ba ngala sia ban snai kita mo itu por Long kata ka deh ka po ba pidang kana. Ngadang pong itu patron ba pejing syong buat pe kumat ko seo ki juti ro ki dei ki banga pong bang le tam na bala bret ki bro na kharai ki bro le tam tu ban pong. Teng ila ya jenti long ba ka por ka ba jinjar ba jing jungi. Ki don ki por bangim yo ja. Teng ha ban ya bam da pathau suda da ka biskot bat sitin khau to. Tang bani im bang to. Nata handai pada ka jingim kalong man ka singi kalong umno kadon bait la ka we ka nak we ka singi shak we par ka singi don la ki jong ma jingjai te ngiele jingi ro ki don ki bru ba ong ngi ong ada menang mele jingi am le ja portlang ka kadang long tha jom tum sa per ve jrong da lej mangi ka sat sa kho abun sin ngi jingi apa te ka to ko por kan mau hey kalong le pe pm to ki bikini ki kan teje phong le jingi am te ngi ha ka ta ka por am khambur ngi de ngi don tang we hin man kan thei te ngi ki ba khamrit pa de ki de ki sin rang kai mangi ki gang sudah te lam no email yo parcel ke ni kita ki sopti na phareng hoi te ngi sim de kita ki bikini ji kan thei ngi phong to mare nang te na yin
Bela jingi syawa. Tegi don kisah rang wi ina jinga kita mau diken pay kiwan sejak. Kisah rang. Kas nabi yung kataan ni. Semua ni ki kendai po sang. Ngila jingi di kita seperti. Ini pun don bangiyo do ketika paturun bol bottom bahaya betul. Ketanggan. Hadu ba ngalai kelas 9, kelas 10, hadu kelas 10 ba ngalai school siya mulai generate. Ngadang pong ida kata paturun. Kabang ngate do saya berni na po hadu kelas 10 ngadang pong do paturun bate saya berni to nang tagi ketang bahe pada. Masa tap na sukti na jirong. Kata kali ini. Te kata ka jing emachnong. Bar kita ki sur ki dur ki ba sawah achnong thawam ka penlong kapastunan bayanga. Masa kiu be jong lom nong to ban pecha sidli samu khlam. Ma kidi kita ki jaka hagane bedon ke district jail menta district court. Kadi galum ke pangat ba nang tu ngayang mga pecha sidli bar samu khlam ngai I ba kini kilo o ba kasdang ban sep kesngi. Ngai jam bejai. Ngaba yu para hamet nang ta bar ka court banga krekot nang ta ngapet ya kita kilum. Ngai kumba kini kilum kasi jongi kadang beteng susu sakit kilum ki bah peneng kita kilo Bakalong atap steng. te ngasngap bah gitu ke jingruai jong ba Chesterfield kongwer to por ban ngasung melung bah ya jong pi ngakwaro ban ong ke ni benta bah ke jing im jonga ngamat sibun ke jing sung melung ya jong isung kunja ke jing sung melung to ma te kita ke por komod ngasung melung ha ke ni mei don se yo ipaim don yeng tingi don tang para khana ba itu ki men jong ar ki don ken ki tre jong ikam ndai konsta jing pele jong jong kalong betang ya la jong mo ngik su tu khama ke jing ma jong ban ke jong ki we tenga kiu jong lum ngape ki te ki lum man ngaring dur kan ba ka dong jong roi jong ba Chesterfield ngi dong penwi ben ke si roi ka khun jong I bong porjan mit kato porjan mit ta idon ti lan bong apianga tang sipor ko porbai idang tilan te mustanat bahai tu nomor bangating bahayo ngating bahaya kene ka por bangan salong rang ba bang sasambang aku aman kena sa hi teng mustanat bahai tilan bang apianga tang sipor ko porbai itu ilan mustanat ha te cisha ka por jemit ka kata ba yang kata ba Ngatharai ka tu ka jingrai ka jong phi ko mei ko pa itu jingrai. Hoi, katu jingrai mei ko pa am kam dei ke inde ka sudei be ka jing pan pau jonga ya ke ka bangal amat purang kana. Namar bang ong beli phi ka video jong ka tu. Hoi. Ba phi ong ba phi ke usha jong ulum. Ikun jong phi ngatharai iba para ngatharai phi portrait ko ba on da phareng phi long ma I la long ma phi de. Hoi. Long ka du kom ong jong phi ba phi pet na jong ulum. Di katu ka jingrai ko long kom ta ki dan ha jong mau em baki kadi ka tu em jingrai ba khlung I kum tu baki ong ba ap I mei pa ban phai no si yin ma ba la miet mo baki tieng ba yo wan nong so no thai ka taru kadi ka jing long kadi ka ba phi thau nam ta jong la de de Hoi kadi ka bang amat ya de kan marapur dang khana ngi matlo di kita ke jing long ki balong fani ki balong yo samar khiru onrei ki babun ro ki ngi mat ya ka jing kthang mo tingi mat lang ban jing sobang ban jing kthang mo jing pa te ikatu ga hakata ka por akatu jing roi phai beng jing roi me ko pam katu jing roi me ko pa hot kadi ka jing pan pau ya ka jing sungo jonga purang khana mangi sukun jawa kapta me pangam lenter I hable chim roi me dan tang para khana yeng ngi sungo tamang wa ha te habang mi katu jing roi ngampoi perkhat ba katu jing roi ki bru kena sutana tu jing roi sisa ngampoi perkhat ngasumur betang bangas pelait namar bang aku apelai but kambun ki jing roi jonga hi nga ki long tai ngam ju poi perkhat bakan baki bru sutana kan ngas pen mi namar bang sutana la jong ngapen I se perthei ke jing snga jonga te mei ko pa ma ewano lamit chela chapti ngi chapting sa kan ngi don ta yu ying jong yeng ne hakata ka jaka idon ta keng jungi kalong khlaw ha te idon ko comment ha ka tu jingrai ki boboni comment ki ong ba ngisngo sen ba su kwa yam da snga pe kene jingrai mo nang ngai pinga ring manga nong kong bayam habang snga pe tu jingrai hading kata ba de klade sa kapor yang bangan yule school ha Shillong nakada bangale bukushen kamang ne ki jedinga bane school ha Shillong te ngali school ha Shillong ha sa view generate
Syabangan mi na yeng ime yam dam krup hajan jing thia. Marang mula ni ye. Kiwi long pin tap tira pin rar ka pin pong ka ngong ime wat kuslai. Iparu ile kat bala pen biang dai mla mol bon ngi para te kinen mo ngong ime wat kuslai mo na marba tengok ime wat kuslai na marba kapor kan sapoi mo ngom tai me but ni syura kata orang sukti ba ngadonam tengah lech long ni sekolong te napo yang te aki lai banai so banai bangadon tu ngam suju daripada hadin kata dengan perkhat ba kajing jinjar haying katto ladangam ju hang ne kumnongan chnai kada we jonga kumnongan penlong ngalong beringan beriu tengah salah sakan hadin mang asal kasa hadin ru banai ladep ngam yo perlok kita gipor ngam yo perlok ndai kade hadin bang ladep bika half yearly exam ngawan khamsha khmat ha exam tong ono direct mangawan second ha exam na kita ki bobon ki perlok ki badai na shlong na dekhar berkum ta terter ke wan baar tik perlok nga ki tang pai khmat sanga kisang luju ejan ndai luju ilaja ejan bade kila sedang ban ai sukti ki jaket ki juti ki sedang pen stunat nga ki padro yang sukti pathodak padro dak aim tu Maria kam draw tengala sutana dina do dang kena saya draw bet ya apa ki puli bible sipang David Goliath ngi draw kaim tu image ya ro ta yero ai mensim te dak to hingara abiang tak to goju gujing sengau barak ta kapor bang apit kai kilum syathirom hak ngajabing lajong ong bhakwi kasing de ban la ban draw kitai te ban draw ti kilum ti kilo ta kan dengan mundur kana kane ka we ki painting ki ba ngale ya kata ha nah, kadai kadon ha jingmu jungam tengah su wana. Kadai ka jaka jong kadai ka jaka ka bayastrim bar ka jaka bagi syai le jingi le kiulum ka yastrim ka yastrim tenalor ba ka yastrim kata kita kilum ki bangi I bade kilong kum kita syai jrong kan ki bang syai I syatai te ka bang I kalong ki jing trap ki wadoi ba ki jingker jemi tan marian kalong kata kadai ka ba masuk na nga barkiri kita hiru iba penlong jabing jung abang yo ban sanjing roy te abang le school silong kumtangi imi ni kalong kerdu ba ki padar ki rap yang ki ai supti ban phong ban porthia ko ai tambai supti ba ai me na ying ro ngam jubrat lira ngamat te ba duk sai berni iya kan ne sengkai jonga ngadu kelas A jadi kelas 10 compare tambai ke tu patrun ngap phong bai ke tu bang ayo dan kidong ki por bang yo supti am ki pelok jungi kila ya tap tiar ki airbag kong mo airbag ngam dor airbag shu sim be ke jang sang thiang shu siang ya madan shu tap ki tum ki tambar khoj kumbale cha jante kong jrong has jrong bos tabung isyong manwan sinong te kumta but nga ai ngu yu blai but khamtam ya ka school ya ka savio generate ki selesian don bosku kiba la plilat yang kibala yarap yang kiba ladang adona snong leseng nam pas utang matrik ro ime jongai pus ni hana por ba bajir kertenga kan yong hana ba yong taki don kibru wan ong imo kenjangel trai je pus ni wang alajit nang kong pi te kemun aying jongi de manga ba pas matrik nang kong hai tengah nga ha mesim ngong to kawe ni kijing thumu lane kijing pus ni jung me la urlong ba pas matrik nang kong aying de manga temun nak kata kaying jongi kan lajen ko kan tai te hom tu anang tres tom show bat ngai kendo perlok kum jungkan sai khan ki bahi kai nga bantem kitar ngai pekendo yaki perlok ki bahi kai dro umta kan saki fadaro kum jung para glorious ki pha dro be nga to te ngai yo lat ban le kita berkhon ngane asap yang tu te hakito ki poro ngala sedang hi ban tem gitar ngakan mau baroi stage ngaroi jing roi ngalawan kenang namar jong pi music lover uju mod piece nya pas such a way imagine hapren ka kade hata ka por bang perform tamang ya pas mod piece tamak long ni sina jing roi kino jing roi ro ki bakat bawan jebing asana be perform stage but
hata kapor kim dai su thanat than isu ongke isu krohoi bajaj balaya perform te ndai kadai ha por mangalai setura kan por mangalai tura ngayam pitip namar ba ngami na yeng dan pisai ai ngalai yam ho men jongang ong pet ngable setura chis nem ngan jana yeng ngamdoni ai te men jonga wi rap to kapor khatan spa tu hai wai Pilit le yu cha. ngilit pule kan na dep na molai ngilit cha setura kan te che thi ngi don kumba ngi don chis nem klamon snong dan bich thi te dei tu ki por mi bang sna jing roi sna jing roi thi sna nang kong e te jing roi love tu aja te ngaroi ta love tu aja love tu aja love tu aja re lo Dekat-dekat. kalau khelang kumba serdep patruni me nak kejar lah serdep dak jan kersya na neng lak serdep dak janjong na silang serdep dak jinam kumta te jing roi rong halem tangan masna pada khar bakasi like stanza when I was walking down the street I heard a guy playing guitar lead something like tengah ai bat pareng berkasi bat hindi umta kan masna te jing roi mar ngirwai oh ka songsiat ki bro ki songsiat ha college Don Bosco college tura te aring kata bring urung saya ka ban brass ban modern thi wa ngaban in charge ka ban te nakatonik solfa nga translate yaki notes ya ka staff notation par ngi put ban ngi tem ya este ya stunat ha te hakata ka por dah tem ro dang biang wa kti te kalong kumba di menta te hata ka por tem gitar te stunat ba ka jing mesti tengi haplej uruteri untuk ngikren daka hapkren lang buru daka garu teng mustu mi pe ka kren garu ka mut kumno ka poison ho te kumta te hadin hakata ka porem hapor bangadon hatura ngala tho shibon ha ki poetri junga ki poetri ki jingruai kat ba min aja beng atho lot beke te suki bade endang lawan pai sesenong dalawan pai nga sesenong ta ka jingjing jar sudah yeng dalawan pai sesenong te ngaladep mangta sa kos 12 kan ta sakawe ki jing i jing me jing pos new adep manga banongkong ena yeng ban pendep kelas 12 Piyu bah tu kapak. Piyu ha degin piyu nomar ngasak ngakan mau ki ong pare kisah ikan kai beru mo palit pule piyu ndai ki pos ka PUN ngamte bah ka igata to por nama kata ka kana jing beru mo to te ndang college po Noston college pade ngai kendo ong to nai kai kumjong sardas misi aisan barkwe kiwe ki ai man sim bayanga Kata degree. Degree BF ya te ngalai puleng te ro kidon ki por bang ayo perform ngai roi ka jing roi love tu aja bang roi turam ke subang tu ya sumsiat istana te ka por yo college week ro haga college week ngayo bani simanta ki bun ki item ngasim banta lot kat ke bangala bar poetry bar painting bar debate bar extempore speech atom te ngayo first prize lo di kita te ngayo kasil best all rounder itu ibarat ini first prize kati ibarat tu blue hoi Ini? kali ketu ke bangayo nongkong ka prize jing im jonga Kini tiga first. Kani kata ka best all rounder ki ai hai manglayo Na dukat dus nam ini. kata di la dukur kan ben bapli la teman la pun senam Kat dus nam? arjar kan om tu college arjar san iman Kam thoang ni deh. kom thoi arjar san Ai do arjar san. tenang tu kan nga Kini ka shield pada. katu ka sil ka don ka jing ya keren kiom no ita debate ya debate Dia tanya kumtu si debate sepang ka corruption vigilance dahdin bala pulena turang paisine sa college jenjar prase nga pendap tang ka BA first year sine ngasale training medical transcription sa Kolkata ngadep medical transcription grade A plus utanganyo tenga ngalade menteri bi company sithi taba tip kumba kajing ruai ko kendong dong halai sinong ne wan pai wing sinong kamla hi halai sinong mar se de khar lai pin imang te kam don pinumi ilum
Pinom yo kata itu ki Sosia itu ki Sophie ya gitu sintiuding pinom yo le jingi shawa pinom yo jamerdo pinom yo jatira pinom yo jaran pinom yo le ke snow itu ki jermi klau kade ke jing im kam dei nam ta janga te artat phadar sini la terwaya nga mon hikai school primary mo tengah wan no hikai no sini wan hikai school primary bikhana ngadon ki hadu mentang kadon ki dur ngadape ka dur ajong masya ngarki ngasam ki ngai sini ero phadar theu ni ti jong barit ka ne rai kho boong dak tin antip sini si ong irai toy da bang kale kumbanga ngabu ka pawar jonga mo kawa te kat kum narsetri andre ka patlun dekat kalumuri kata je rai kho je te kabut pi ani kabut ki pi taring bo o menen ni ko pi bun sap ha pe mentang la kat banang keren pinang ban thau jing rai poetry ban ruai ban dro mentang sementang ayo so pawar yo pi kabat pen ni da dut menen kita ka pawar te kalom ne kane kalong kebadan kam ha bakini sengo kan pawar kami pi hakishnong ki thau jongi kan tambah kumbo ong ki nong stin chane ki ong kata pawar snap kadang kata pawar snap ro mot iu kata kamut ba ka pawar ka bolong dirty kan vulgar so kata kalong very natural ya ki bro jongi haki babun ki shnong ki thau tambah nganong no kata ka jingkran ka sudai tang ka jingkran handre ha ka jing sisa pade ban ya nujor ba jingruai perthai menta ba penmi lot ki kertin ba sedang no uf ber komta ter kidang kham khu chibon ki to jingruai pawar ki ba mi ni ki thau jongi tengas ngo benut ba ngan ong ne ngas ngo benut ba bakum ki te ki pawar ki jano tang na kadau bangi ong ki pawar snap lane kita ki pawar ki balong adult kasu don kambe tatang kasu don kambe tangi ki platform ki ba ya apa kata ki audience kan audience kamdei ba kas new kata pawar ndeka dei bangi menang banjit ya ka platform hangno jin lada ka don ka platform ban perform ya kita ki pawar snap ka jinglong kreatif ki biru jingi sini kreatif kamu kan ni ka than sini pun bana ha kan ni ka than jingi sini long kreatif ba te ngakan tu jingsha itu ki bidang barang don itu ka sab ban le itu ki power ki bolong very natural ki basi one mai kum tu nak snong ki thau nak ki dong kan shrat ki im tu nak jinglong juman jungi hi bakin penne itu ki power jet ya ki audience ki babiang jet ya ki nong pet lane ka ransan ka babiang ban pen sngewi kita kan nong ka jing shung shit ban itu jing roi thamai manta ki bish tim si bina sedang hakut kadai sha jing roi english ki babon tim si na sedang hakut tambah ha ka jing sutanat ngi habut lang tel rangi power snap mangiro lada upareng ustanat umar yang put kan dom su thoi meaning nga purle cheda khar nga power nga benyi tu ki de khar ki dangile hoi kyu tu lang pali lang te phala te kamau banya kine ki kharyong ba khamyong bani uranga something like masuk bol ka bu to te du khar hoi ke oi ya shat be chagoa te ya ur kharum su to mo su tanat ya ka dialect tun ro kala ka dialect chung ya ka tun nomar ka pawar jong ka khasi pedang chete ka ya pher bat ka pawar jungi chane om ha ka structure om ha ka dur handai ka sur ha ka sur takdau longa ibenur ken teng ladang yong ka dan ka pawar competition bade kisu pawar betang itu ju sur tara itabi belum itahi be handai pade ni seneng don dak we pade kisur lagi jong ki jong hai tu pila ban ong khenja isur pi ai pe kisur se thi sa ikyau dang ithu yanga kisur se thi sa ki thanong lang ki don kisur ki balong ne mo so unpur dur por telur mau ba ya kalot sen bhur ubot useu matla kum kita kita kiri fani power nang ta saki power ka we ka bang e senang abar ki
ki bahasa semua keluar ki nyusui senakai kan ha kelom ne kata ka power nomor kindon ki jong ki surbi ken phut butang luding ya ki di telau jabo tat men klembut ni in mencore tadia jakpo Sutenan. kemudian ngisliu ding Ha ya ki ding ki ngibu da ki ding ki baji ngisa sliu ta kan me sino ding te kemud tang ba klembut kan ubanom yo tang jakpo kata ka de power te kum tang don Kayak katun ba pirwai mene ba katar kal apher. Kalau pera. Ti te kidon bun jaj bha. Klok varieties mam ba no varieties. Te mentah karang ni snem bang hikai school chene pade bar khana ngi sna jing roi kai kene kata. Kadon kowe jing roi ro bang chupon wan kum to tama pun singa ni khana tama. Manga ngasutan bai khana. Adu mentah ro ngidang ya sutan bai khana. Khana kistrari ne khana basa marjan ne kun juk himan parar kum tang sutan bai khana. Tengi sna ni kata jing roi. Wang cakarakum mau ngaya kendu ya u negro u banyak ya ka uto u pet ya nga u pu samrke laki bniat u shri cakarakum ba kum tang oh demari don gue ki negro wan yat kai sene ki nyar uto kan tengah penwan jing roi sita de ite sur jong tegi ya penwan sita kan Itai sur langsung judan. Hoi kadon ka jing roi kadon ak English book song kan Okay. cakarakum ba tabang penwan pade saka don ka saka kentin ki baya hap saka jinglong sini kan te nang tai ro nang ta na ka school ro ngalayo bon ki jing hikai lang bagi kana niya ngalong kumbang ye he sarang kat lang mo nomar ngarang rit te podang kerta rit mo ye san lang we kat kana kana mta pi de kendo nga ku kila kham he sibun ne kila long he long han kila yu nga ngarang sa ju ma ki kila po si jingai mta kan te ni roi ngi shat strana te ngamin op pada na school harin bakarit pa ka jing siu barbun ki jing he ngamin na school nang ta ngalech DC office ngapan kam to por kayo kam DO sering do te tamba kata ka snem kade ka snem ka bang ayo jing khus ya na jing tres tom junga labun sin apply ki PMGGP bangan yo kan scheme om jiyo ngada le jon kam shabang ki om bayanga ngim pala chanye phidang khana plat kat banga ngadon khon lai ngut por te ko mod ngam yo jing sinya kan ngasudu jing kerman bai ngalap tap kam he ro ngalai tap kam anila ajan kot spa pi kali tep kam nga ngam yo ha ero Mod nadu ba pipas nan namar nadu bang ba hapor bang hikai school ro mo ngalai tep kam ngai keleng khanang ba nganang yo kam ha mo ngam yo ngayo tang wai ke jong ka long volunteer mo te amat bun ba kising kadon kapor bang ngile chelong kadon kabanta jong application form bang pendap na MPSC kila ong na MPSC kila ong yang pendap sekene pendap sekatai ng apply kam lampun teli MPSC hadu banga ngala ai nickname ya ka MPSC da ka Meghalaya Public Slowest Commission ngathep license mensyua kasangwan menta korek kataka city barang to exam lah syai hadu mentar kadang ya ikum tai hadu menta kada war sungui em da pi pen pau perther ngam sungui e ban ong ba make MPSC te is kalong siya ka Meghalaya Slowest Public Commission. Slowest. MPSC siya kan. Meghalaya Public Slowest Commission. Don't mind mo. Te ngadu jing kerman ba ka kapor. Kadon kapor nga yam siya kumuong sel semplin mo da uslap em sudon bok na marba. Hapedeng jong uslap da piyam em. Pidam itu piyam ya. Kata ka application form jangan kalaji ngai ha center point sim do kholom ngapanda pe kata berkayam bekle top tap kita tabangam dudu jing kerman ngai ai persang kado hinga yo berkata ka snem ka ba usnam yu tapia kade ka snem arjar ka ar ka badan bok payana de kata ka snem bang pas BA na nong student college igno ngapas BA tengah yo eta ka skim kabangan sedang sangseng eta kedudukan haju ke por bade ngayo ya kata ka ngayo eta ka kam kabang apa tekilong telun bihang tu kan haju ke por ban ngalas kemen bahas
lajar pen kelam we hati sya di sukumen race new bok no bayo pang ni pa tiap pang ni pa tengal haban cool down jajai te kasnem ka bangayo kamem kitu sop ti jot bar khoj ki banga sai phong ngabu no hajrong start ke ngaburi no itu bar khoj ngam ong banga thang chu buri no chu omel de sedang sing ma thamai So nice. hai te nang ta sedang ban roi ke so perform ha ki sedang ban roi ha ransan ha snong jong kan ta ko por perlok tang bon ki ber ki ben ku nem tai na marwa habam pat biang mo we bom rki dang ai ki wer gum tai ki wer ngam tai te rei wala kata kinang pli kilat ngai kendui ba mat phang simyong mo u la pen tengan bayanga baru ai u ong yang itu jing roi chiu west banang kong Ye. ki jing roi chiu west Jehovah's. ha te ya kata hi banang kong nama kata por bli training kol kata u kadai jing roi originally jong mak ferbak wan yang ban jong riji thomi dreng ong ikiong long chna bana ki jing roi ong long te ngasna bai te jing roi bat ngai yo record first ya kata ki jing roi ya record nong kong kata bat ba mai rakar ubat ba fast ki bayar apa tak por te kami te jing roi ba ta ko por kata jing roi kalong ko ba Kamu kari ketin sini baik. kari aktin sene ka yaj ba kata jing roi imat namar ba ki buru ki tem man ki jaka ki tem bagara le ngasong ki buru ki nga chiu tai chiu Kamu diu ciao. chiu mo kari ki yo Oh. yo te kumta ka yaj ba kata jing roi te ring awan phai nang to nga penmi sekali jing roi ko man sa din di chi ki ne basa din tam ni mangi ken te hadin ba penmi nak to pade Kini baru kaki jino kidan biaka YouTube jong pi. om bar khoi ki dan YouTube Okay. don ki don YouTube jong ki we don ki ba nga klam play YouTube don ki ba don ka channel jong ki we ro Tidak ada kata kajing rai pada pi. tela dep kata pade ngasong kum ka biang mo ngasong yo mesim so tanan te ngasa penmi ya ke we ka album Apa mi album bro? kata ka por album haba ong gitu por album kumut dak kaset kaset di to mo ko jing roi kade jing roi niam to por mo yang phai su blai te ang tang compose kum ba pratli jing roi asna ta recording ta ka por kam pada biang dali dia selong ser ki ben ki bro ser ki Balik bas. ba ka kobar ko long black and white Oh. ka perthei Kasih kan mau timen syua bu print mi kum tu. print tu Xerox seperti. serok we te ka perthei ka TV ka long colorful re ka cover set jang re black and white Next saya pudi selong ke makin air king bro. Ti kata kapor ngayo keng nai faran sel. Ngong erap dem yang mo wan permi jeng roi mo kaset. Ti ong sawan sa office ngan ai pitch pojar. Te nga akasin ng kong yo pojar kemun ngasung kala he ba kan ta bisa. Ngarak da plakung kan. Ngarak da plakung. Dala poya office padar bade. Isei pisali isei nang he. Dia yang pimul liu pelakon am ngam liu. Isi ko na di kursan spa tangar putri la des pojar. Te ngale ran ma ta mangami nang tar jing sungu. Bad kong hai silda nong room ri lai rap nga to por kan mau. Te aku mi ka pla he ngalai sino sino musuk ngai. Permi ki ni ta album. Te ki sutana ni jing roi ta tamba kam da yaj ba. Namar ba kam dei ko magi ni por mo mas mi jing roi le tiplot por ka de kasen Kasuki. ha te haring kata pade tip nganang yo men sim not kum no ngasna jing roi wanon ba One on ba. hoi One on ba. ka de ka wa ne wanon ba Oh, wa nong ba. mde wanon ba wanon ba Non ba. Oh, kan li hang ni deh. non ba non ba kumur ka de ka pernon ka bahe tagat teng ki bro ki banabar ki sutu bakala kinamud bagi bakla spelling ngimud nong ba kam dei nong ba kare non ba namar bele non ba kade ka kade ka jingking ka bahe tam ha kane ka thanyo noston shokan bahe tam te jingking ang non shot jung kata kade ka non te non ba ang te non den yang te gen non den kumur ka jingking ba kamret jog ba kamret non ba kamu ke jingking ka ba kam he te non ba te ka wa non ba boleh baling sina jing wa non ba kade namar ba
ngasung don ka jing e ka me mariang mo akwa ba ki wa jing ken khoj bar ngi iba lada penne ka jing khoj jong kini ki wa non ba ka wa non de nyam kadang suk mar bele ka jing tu jong ki nyut ka de kham tam e dala jan poi ha ka jan yeu te ma ka ne ka wa non den ka wan na ka ne ka phang sep ngi nang ta ka wa non ba ka wan nang te ka phang mi ngi kisio kendu ulang hang te ha jan wariat fa ban no se wariat ha te kalong kumba ki arngot ki kendu ulang kisa ya yai lang si thi gen te ladangi penne ke jeng khoj jeng kini ki wang i ba kadang de ka basuk ladai tristong be tingi sena ti jeng re waran ba khnang ban supan sawa ya kata jeng sokwa ban penne itu jeng khoj jeng ka wa bat atu ko por ka yai ba ka district administration ka sim ya kata video song jongi ka le ay awareness kaleng ka tem na kata ka jeng re hai tinang to isna jeng roi hai marchnong atu ko por ngi don ya ibashan kum EAC jongka distrik jongi iba orjri bat mi ide bai rabai krishan bainga te ai mensim ba batrei euro tristom ha po distrik jongi ngiyo mensim jing tristom jong u bat ngasngo ba kane kanong ston jongi larang ye tristom ngila apan kiu kumtang ai kerteng ngi ta jing roi o hai marchnong haba o marchnong kam theu tang yu parasnong ka theu ru ya kibadeng su thu ya khaju ka ktien kuma phareng yong fuk hoi te kathau ke badang suthu ka ju khtin bar ki badang ya de na ka ju hi ka tolong na ka ju hi ka administration na ka ju hi ka sinchar khadar gen so march no bar ko te ka jingo roi he march no bade to ka por ka yaj ba ki wan interview ngana po mo por to por na le ran ba ban page kamera kapan kali kamdi first time job mo second time ai tinang ta te nang jirwai hamar chnong bade ngasang sna shoes ki we ki jirwai be ich bar kum ta ter sa jirwai chiring dor ngasnam chwa nang ta jirwai radio jat bade ki jirwai ka bang asna namar nong ne ba ngasu sngo don khendet ka jing kata ka jing sokwa banyo ka jing ich ki bapura naipa ndrei kumbalong lem ki we ki kpa ipa jungi ro imedon por than bandon yeng ya mare ka bala ka sngi ya ban wan min mit khidang step kum ta ken te kata kam ngam su pher namar kam dei ta hanga de ki bobon kilong pa ka si jing kilong ta kya ban ya be kam ki jam khambun sen kim don por bandon yeng ngi khon ngim tib bole ja tabang shuti bai ba ka te kan biang ni shu ibe ka biang ta te kum ta kadoni ka jing sngo tabang su kan ja ba ngam don ka ta jing ya jan lipa te ngakan mau ki ber khoj ki bai pai la lem te ngasna jingruai redijat abang sna jingruai redijat ka de ka por banang jenjar bai la jong dang ngi rang yo tulok ka barit ba mangabai lok jungai dang hi kai school ber ngot te borok kasnong ka thau ki la thia masim be utarang sna masna te jingruai gen ha ka to ka meeting apandap stanza banang kong hadu bakot bar ngana jawman ha ka por bla recording nang kong rungai ngana yang te jingruai hai te ring katanga da ka jingya ai jung mujung sorial yo nga ka jing rajung pm khamba kidon ka jing rajung pi ba phiapan parwai ki we khanam ka nyai ba tinga sim ka ta ya ka jing ai jing mujung i parwai gulshan markas ka i ba jing roi gulshan ka jing roi yo pia radio jada ha itu gulshan ila jruai tengkiran ki jruai dairu bi jruai terang to pada ayo bun ha ki perlok barka jingkresan ki perlok ki bang rakwa banjer kerteng khanang ro kidan kum to jom ba mai ngajar menemo ba martin kharjar ba martir kharjaren ru ya rap yang ai jingruai pen sponsor ka album swakai bang pen mi ha bang isna jingruai lanok surok ru ma ka jingruai sipang jingjor surok te mata tu ki la slang wan surok hamo ke don ki wa na mas pemi jingrai pi tu la wan nas highway kam ki pat bha do mentarok surok ki dang jot hi sini mo kadang bon surok dang sadi sor kalau gumjui imat ke surok te ka jing up surok rong kalong dari post nem dari ban up ya kata surok rong bukan jot no te ka datang daki arbran ban kumo ai pi ne pasadang ba ngam pat sngo ila jong bangadon kono ka jing job ka jing im ba kabal along la bet ban persung pa ba handai namar bang isdang na ka
ngi sedang nganong no ngi sedang na ka jembom doni ye jembom doni ye kisap ki phong ki balong ka ba shude be nang to hang to hi kam non kano ka jing penjeli pen ayu te kumta ngam ngaklem sngudon ya kata ka sudon bahai kamon ban interview buat pimo te hendrai pade kumbang ong no sedang nganom ni jore la jong berkiwai ngani ni jore la jong ka bamanta bar ka baladap namar ban pai biang itu kisingi baladap te nga sudu jingkan man ma hendrai pade da ka jing kersan jing perlo ki bayi ngasem bar kumta terteram kunur kumno ngalong kumbalong menta kabang ngalong menta kamot ba ya kita ki jing temu jonga jing terang jonga na donang red ban yo ban ruai ban jing ruai ban yo ban ro ngala ban le nomtip lah kita ki jing wa jonga ban le kita ka kilane manai men sim ki we ngam te bai kata denga ngasu ye thu kata yo la se don ki parlok jongi ki khna samla na ki long yeng long sem ki baduk ki sudu jingkermen no ngasu ong wa dong do jingkermen hoi ni namla ban poi ni namla ban kiu shadu shau shaka sngi shaki klor dai lak no kumno ngin kenjo shu bunai namar bar khoi ki bru ngia thong hi ban kiu kham she jrong dai da ngim kot ban kiu shakita ki bajrong tamro ki bakiwe ki ban kot lak no ya ka banta ka bangila ban le in le ekta kum ki bru ngi don bun ba ki jing duna sakran setai namar bah ki jingya lenti jongi ibun ki jing bakala andrai pade hakata ka banta ka bangila ban le bha tungin le bhai kita ki banta kata ka deka jumur ka mangko ban ai phi kerdo nani ngasem phimdoni e ban bam wat kilar kilenti thau kilar kilenti long ki ba snguret long ki ba koloi ban panjing rap na ki breu dem ka jong ki ro compare tamakin yo pinyo jing kai tamakin yo lat ban yang lag jong ki jan tenga ngasungu ik perlok jonga ki bajuran keti bani rapenga ngasungu yu hebret khar simle mokorok simle mau ya rapenga ban penyo eta ka PMGP nang ngasungu yu Demian Alvarin ki badai maki ki bara jing roi jonga Alvarin tementai merwai shu i long im jurwai shu kain lakam slam kai irwai long amdai shu ka platform bahe kan pulih PhD mda tai Demian pada idang ruas isu bat ide require master jong Cecilia require Silong Demian i pen polis bai jing ruas jonga i pen sutenat i yarap bai jing ruas jonga pan kiu nangta kublai ru geli karius lengdo beperwai jing sem jodeng nangta no hikai LP bat gitu ka benyat cokong gitu jing ruas ki ba entertain juga por bede dese kila ban ai ka jing hikai ki we nangta ngai kublai ru imei pa nangta kiau ki thau jong aro mo ngasungu imei pa nangta ki kiau ki thau badia ilok rukum ju baju kersan bayanga man kapor nangta ki men para jong aro damdei ba kini ki bahajan tam ki kersan ngam nganam po sira ki porok jong aro sungu ngedon ki perlok ki ba ngalaban senia ba ha kana no por ngedon Reji ngedon Demian ngedon badang amany ngedon don wanyang badon marwen makiru kersan med nangta Saruyal mana malam kladi nangta XMLA jongi ba Macmillan bersat iban adu mensuaro isa yarap yanga KPMG biro hai katoro dei mairu ibayarap ban penyo abang nangta ilok jongi Merit J bangsi khodi nangta ikong Joy nangta Farah James rungam dei ban kladi Farah James ibayarap yanga ku kendo yang ai kini singi bangala sngai la plong ngala kemen pa ba phila sngai la plong rete mswa de rai toy ba te de mai bayarap na kong enga ban sina yeng ai ki ni ai ki tumo de lomba kini perlok bede dangi sina jing ruai ro ki rap ban ba dang adon keno ka jingmut ro ki rap ban ra ki shaka ta level ka bakam he kan ba Chesterfield Carbonero Chesterwell Carboni nostra iro yarap hai mana Fairly Josani kita jong ba doning kita i perlok ki bajan yaran nangta so Dominic Marwen nangta yung Rinaldi Carboni yung Stone ro ki apa balit Stone nangta PHL kita gede ki perlok ki ba
bayar apa. Tesa one join nang ta ngadon sa kiperlok kentei kum jong amis bada jong ka kitstari nang ta jong enjoy karusau basna jero jong kitstari nang ta ngadon si bakha memru tai kun jong mikha jong tar ki rapa man padi inti sane tai ban pen bahai ki jing ruai berkini tai te karado menta ki bang kan mau hi ki jing ruai ki bangala pensna kan ki don nyopo tali nyopo tali kan te ki don ki jing ruai bang pensna ki we ki ban ruai ki we ki don ki jing ruai ki ba kum ki jing ruai gospel aim tu ma par ruai ki we cuma pensna ma te mereka bakamiat bahai kini snem kedeka jensem macudeng radio jadong pa lanok surok ai merchnong nang ta iku kupia jiruai ai kupia komedi itu nang ta sekejing ruai kaneka kabakadu menta ke jing ruai me kupa na itu jing ruai heb ong em udrok ro turo de ke jing ruai kiba yan ta kan de kiba kiu ba menta ke jing ruai me kupa kendiat nama bapi ong ba ka jing ruai jan sam chau deng Narok ngayon asngaw bhay kata kajing rai na marba ngan ongkom no kanika video ngalai iro ka video mamenta kita artli version mal along artli ki dan kwe ke baki lek ki PHL bat kwe ke original along nak kota mo to nak banyak tu kanai kalong ngan ongkom no kalong suku aktif bate balik kum no hipai puisnai tai Jansam Chowdeng kedik itu batai cuy. La jom kelasem. Mo ne kadeka. Kelasem yang kerja tak kedau pila ku aktif saya kelasem. Tuh, mo. Insya ketika jingruai Jansam Chowdeng deh. Insya kibuna ke jingruai ki bang aku aban sina. Mai usngu khana liak kumne lara kadai ke baik ke banga sungku aban ayum ngasu tanadam masina. Tika jingruai Jansam Chowdeng pada kadai bang asngu khana po office bangi trai. Kan bangi dang ya bun kam kumtung ya trai met na mar kadika singi financial year ka jingko te ki dor ki ni bitu khana perlok jingi hang to mo jong ba ada ya subang ka por shwaya ya sem jan bin tamo kad ai jan ka samla ne yo lam sem he yung ka sma kerteng bai tamo tamo ka sma kerteng bai then apa kare ngami bunia sih, nggak sampai jari kata. Kan bikinang bunia maki ngayo ke nyaki. Kintin kijeng. Idea gitu. De ngong ada pan sinajing ruai baja kata. Dengan jit kerteng, berewan jit kerteng no. Ngasengap kong teh robun baai, dudu robun baai. Kong dengi man perjunu baai. Tengah bolak bohing ta. Ngabol ke bohing ta. De hari nanti kata apa deh. Hoi ki don hi ki seki khanar ki bang asngau sana ki we perlok mo shabar te ngaperkhar ngong kajuk tho sti kala ja mo kajuk mobile kawan katu kajuk bangi ya pan lem katu ka jansem ra shwe bad sem su tanat su khan bi ora katu jansem kala kot lara kadang don ro stang hang ne hang tai kan hoi kam da de than ka balong Babarok hoi pile tengah perkarong ada yang ban lei kan eta man yo sa jikan mau ti jing jia mo tapi i kumbang asna jing roi rijan kumbang asna jing roi me kupa kum toam to kadon be jika jing kwa hanga bangan pene pensahi ki barim kan ki bangi sultanat teka de ka porslap kenya kata kamiet nasyong ne pertang man thok kenten la persang man thok kenten te isuruk mo pi mene ki sawa bi ki sur hi ba bang yo singau nag harmoni pa te ilong den ilong tu dah ibid besna te te ngasna stanzar ngasubang te ngai mensim shwe la janganya subang stana tengah beteng si beteng te idon itu bentai ba iba olong ira long Sabar na kajing teu jong jing roi. Ka ucau deng dede baru ciong tia. Tengongan buah iu ne. Kamu dia katakan lain sih ya? Oke kalau mau. Te itai bentam. Ang tatangan bola buah pedang sepan warna rekat musik mo.
kemud bal ada pila sem ketika janjong i nei la sem ke janjong i pe la pira ke janjong no kasma kerteng ketika janjong pi kasma kum pi janjonga kasma kum nga hi kum ta ken te snguk tanar ke ban ra ana ta ka jan te la thia ro to nei la kublang ba ta ka janyam yo jing bi si yo ke ta ka jing sma yubi bami nai kum deng te mut bar shmir kasma ka snu fusniu ke ta belum ta ken ta hakat imagination ke te kata ke semi tu kalan kasmu jauh ka u kumut ka kawan ketuka Jingsma. Ka ucau deng de baro ciong tia. Baro ci jing tia kasma. Ma kong deng go. Oh, isang tentang. Te kedeng ta. Dan regi don kilan pada yang tu kiba. Bon ki kan temen stai lasor ki iwan cuti telang. Ki iwan cuti telang na slong na sor na gauti na bar jalar dar termo ki iwan cuti kira dak tu kariam stai jongki ke bakistir ara askimo tok de hapur chete nama kadang kalan tu boong mo bon ki kan tem stai lasor ewan cuti telang ki kai stai la menri li phala something alaklan tamile te dadang bes aj ngai ende man kai sendai kuma kabadang aj ngi nei ki niksen rang ki internet ki ki ma ki rem per mo yo le yach ndai ke re tang shu lo kreat te hawat hang do bas ai hang do don jan hang ta gen te tu ki por ki am len ka tu jing sha Christmas ki sung ki thaur gen te ka tur ko sang jano te nga perwan kum no las ko ong ba chau deng ha no ka kema mendenga jua jirat ngam yu isu eta ka kung deng ya ta ka chau deng mo ngam yu isu te sanek mula bangi ong chau kum ko jing khot ite oi kum babi ong kong deng te ni ong ne chau deng ka de ke jung khot i ni ong ro kong deng ni ong ro chau deng tang ba man ong nickname man long kham attach bade kham long jan bade yong chau deng te kemud bai ko ye tai chau deng ro ngam da yu isu but chau deng hano ka kema menenga jua jirat sa jong tama ya ki porbus ngau tenat sa tang jingkan mau jo ya kendulas kade hamid ya chat Christmas ya chau deng jan tho branga tamaman la telang kisah bes tang jingkan mau la kalong ya ka chat Christmas dan la kalong ya ka rukom sem janro tiga sabes tang jingkan mau kan mentan pi ong ba ki long kan ni ka chau deng ru pi ong mi tin kin tien tu chau deng ru pim yo isu na le ni pi kala asang ja kamut pim ben ong kum no halo jang kata ben ong ye kan nickname ni kasing ni bendan kam shu ni pim ben ong kum no halo kata ngamut ban ong ya katu karukom ya kata karukom le jongi ba ngi ai keleng ya ka jan sem ba ngi sem jan ya katu karukom ya katu dustur ya katu ka jingle kelas lang ja kan hai kelas lang ja Yesus ki ngami isu kan tiga sabes tang jingkan mau aku apa nak kublai kerpang i sa Dominic Marwin badai mai ba ong yang abangin le video jing wajan sem jodeng idai mai ba tristom man lami khana ban le shooting ban penlut ya ka por ka bor na mata ban penmi ya ka tu ka video ndai ngati nge mudle bitang i lyrics video man ngam lon pisa ka lut phut plat season bala record ban video dai termi i tristom bat dei na ka jing wajan sem jodeng hi bak sakiu ko channel jonga jothong channel ju thong dei thong ni ru ai tangan ju thong beli pi ai thong thong tip sha nga beli ai thong ta sha kadai ka email address jongam sha ari berkelana sha itu te dam dei nu sa Dominic balai rap om tang katu jiroi ni ki wi jiroi rumo ban shoot video ba edit te ngatrai ka channel jonga kan kio je kini ki kentien pi thau kum no na ma kadi kini am ki kentien ba kidan tu ki ji kadi kini ho na du pudang rit am abedi kita bentang na du pudang rit Narum dan alfabet mo long alfabet halo jang ketate ne kumangi ki khasile usi dan ha kare ti pi thau jing roi kum no ba de om dei tama pi bo ang kata bu sim dan mo ha ka alfabet khasi jongi
Jingsha usi udon mensyua tabalaweng no den. Oh. Nakadaw ba kipen nakadaw ba ya usi lapan ya srim kumuke ya karkom keno. Hi. Chaka. Pito welcome pito da usiem. Te pipenokam. Oh, chaka. Okay. Te kumtakan. Andrei pada ngana dudang retip balai ngasudon kata gajimut hala jong ba kalong ka babakala. Kalong ka babakala namang ngasisngo ki bru ki ong ba to ha kelas ki ong to aktin la jong. Translate into your own mother tongue. I am going to the market. Tengah to ngadi ha jiao. Kata kapor nga pulai kelas 7 imat ka Hindi am. Dia ka Hindi ki don ki cha begicha. Char. Che. Tengah pe ka roman script kawa ki translate silang pade ki de usi. Ta usi bade voice but non voice. Whatever ka baki tip ngam tip ha sepang kita kilan. Telem no ngapunong kam kita kan. Ngatho ngadi achiao. Te hoi kumba ong pi no hikai rikli me yo si na heba kasim non si. Te nga ta kapor ngam nang menjubab. Dari mentang la nang menjubab. Ada doma kli yang ngai kata nang menjubab. Habangi tho ya jingruah ya ketin la jong kata ka sound che bace mi bet. Maka deka tanrai jungi. Haba ong tanrai kamut ka silong, kamut ka ketin kasi pedeng. Ka tanrai kebo nadu isnong ithau. Nadu ka ying asem. Lada haying khot chau deng. Kumno habar pin spell kumno kata ka chau deng da pim dondak. Te haba kumta ngabu ka jingkli kalong. Hato ya kidak. Lani hato ka tanrai jungi ngin pen kela kat kum ka jingdon jong kidak. Ne ngin wat ya kidak kat kum ka jingdon jong ka tanrai. Sibun ki sinong ki thau ha ka than jungi ki kala kerteng no na ka mar ba ngim don dak tho. Ka pier chong ka kala paryong. Ki mau chang ki kala ki mau yang. Ka porchi ka kala ka porchi. Na ka daw bale. Na ka daw ngim don dak tho. Ngam ka ngalaklet mano ito no hikai bekelinga podang red am tak por kan. Klet kamu dengan bu jengmut di basuan of sitting do. Ringa kwa menjuba bi iba. Lara don ha ka alfabet kasi tungen ya sim kan. Kumbang sim ki abike di in sim ro yusi. Maka ketin tenrai jungi kasi kawan lara ngamba kala kawan na kamon kemer. Para kamon kemer kemot usi udon. Ya keteng ir kidang ong kacing ir. Kita tahu tak yang ika takot. Te bat kadi ka kamram jungi man perne atan rai. Haba ong perne atan rai kamut ba ni perne atan rai ke bahasa te. Ngap sedang na po. Ngap sedang na po. An kawiru kapher pi. Kapher ka tanrai jong pi nang ni sate wat ka jongar kapher. Akbar. Te haba kapher kumta kamut ba habangi ngidang haba kata katup kasi ka kot abi ke di kade bandon ken kidak kiba ajak kalem yang ngiru ban thoi e. Pi menta lada balai nga tho jengruan ok tina jong. Karina marba kami ba. Kami ba ban suthu te ba kalong ta kalong hangni ban nga kaya jan ban nga. Kemo ong pi mane nga thau jengruai ke ba don hajan ban nga ka ba kata nga om ka ba shu her hau ka biskupi ni kiwe. Te kumta ngapunong kambay kat bala ngapunong kambay te ki dak ka basim nuksaro ya ka baki jante hills ki panar kile. Cermang ki war tado si tanta. Bar brok ka perthe ka tip ba sim la bu usi bru es kami do sound che. Mo bo chen. Kumta mo. Te mantap de habe de bat ka sound che la suk ni yo es. Sound che pade. Dan ibu do tu si sapres na jerong tu kum kata ka kumbangile when you yimo. Yo ka janjab de typing ke Tikidon ki bru pada kadon ku ikut khobor ke bathom nemo. Kot kata mo. Ikut de jingkran jong no bakrau. Ya ber kot be thik bokuran ngadi wan ha chung. Utau nung tho khobor tho ngadi wan ha jung.
Namar don dak ban spell cung. Tengah kali hala jong. Nadu meno ngi kinong west. Ngi kina kani kathan. Ya kacung yang kajung. Ini pa juang. Kalau long kata ka sentence so kalayat bakalahir. Kalayat bakalahir. Te kemun ngalem no. Ngasih mudur kaya jong ngadasnan ohi ka. Sa kawir mene wong jing raja sem chodeng mo. Hang turu ngajing sang mun bu kong deng. Tamang ngadabu khanang becau deng. Khanang ba lada uteu bru spell jung da uje kamut kadon ke hu ka ba ula ban penistrim ya uteu uje kumus usam pan miche an mi chung te long kum ta usiu miche te usiu uje miche tengah pun kam du si ken si uje chao teng I palok jangan mo korwar ro kilem tai haki type message jung ki kilem ta jing roi jung ba fast na mo korwar lem tahi sngap chai re CJAI jai. Sap jai. Teman ta kibun bakali nga kalong ne. Habakum ta. Kamut pim pedang ya ketin kasih kung ketin kasih pedang mau ngap pedang. Ni pedang ya ketin kasih kung ketin kasih pedang mau. Andai ban pen kamyare ka tho katar. Ban ailat ya ki bru na ki dong ki than baper. Ban tho ya ki jingruai ya ki drama ya kataka arsuwa ka jongki haka tanrai jongki hi. Don kam ban budon ki dak kebakila ban tho ban penpau ya ke kebaki sengau. Hi. Namar ngam talang su tho jing roi kasih bayam ngam lese jing roi jonga kinam sultanat ki bro. Namar ngam la te ban keno thik. Keras la ne ban penpau kum ban penpau ki bak keren sisa ya ketu ten kasih. Hi. Ten rei ada ngakran ya ke kebakade tanrai jonga padengala. Tongi pedang ya ketin kasih pedang haka tho katar kasih. Haka keren ka khana. Haki lumpung jing seng berjing lang pai ba ni pedang bali pedang. Henry haba pedang ya tin kasi kamut pedang ni pen kala kerteng ru ya ki neki kerteng jat snong breu kum ter tang namar ba ikran kasi. Tang namar ba ikran kasi ya ba stone ngamla ban ong ba mau. Long bani ong ba mau ba stone. Melong namar kerteng jong kolong ta de. Nya burom ya kerteng jong namar belajar ya kumta. Tela da ya mau cang daki kita rai ki jar mau cang. Tela da ki don ki bothok mau yang kamur kolong persya ya kalong trai ke jongki ya ka hok ke jongki makin jer kin ai kerteng ya la jong. Lada ngade uba chen wan tho yang ada buat chen namsha. Namar bang ade buat chen de. Piap tho yang piap khot yang kumbang along kumbang ade. Kedai. Ka perthei menta ke le kat bala ki jimru fer ke le kat bala ban pen im ya katan rai ban wanra beng katan rai. Ka bangi pade nginang le ban pandam no. Hangne ngamtip larak kadang don por sakhendiat bangan khata sendon ro ya ka wat ya ki kerteng snong kerteng thau ki ba don ki dak tho. Pi don bun ki kerteng snong kerteng thau ni klat te habar om tanrai kuma ka dena snong dong aim suksa manta ka snong ka kerteng ka mau ku ye yek ma ka yo hai te ki tho no pade mau ku yo te habak mta kamut bangila pendam na tanrai jangi atau ngis ngole ran se ban pan pau perthei ba ya ka yo ngi ong ka ye ai se ba ka perthei kan tip ba ya ka yo ngi ong ka ye ke jing e namar ka jing sawa jong kite ki dur ki sur na kite ki than kapan phalang ya ka rukom kren jong ki bro kite ka than kapan phalang ya jing ruspa jong ka tin khasi jong ya kite ki than kapan phalang ro ki jing long jong ya kite ki than namar haba jer kerteng ya kano ka snong ki don la ki jing mut te ba pen kelano ya ka rukom keno ka kelano ka jing mut Kedai. menta bro try ukista ba te ki teman jong ban ban ai kerteng snong Nami ngi kai kerteng kerchai. Sya sep ngi kai kerteng kerdum. Pi rung na umli ban poi sau. Kamdeng jing start jing teman da. Na chit pi poi oi. Itu ang na chit ko ka ba chit na ta poi ka oi nan ka i nan. Pi ki don ka jong ka jing mut jong ka habaki bu ya kana ka kerteng sinong. Te kum ta habang kini ki bor khoi ki penlong nga por khade nga bang ani mesna jing roi bai. Kabakambon ke jing ruahi
Anak man snap je ketin anjong. Kan mi bet. Kan mi itu isur idor jongi. Namar dai itu isur idor jongi. Wada ketin China, ketin Korea. Kabangim sutu ketin kikaran Jepang ke gidang etem ngisu tenan. Kadai. Kapoi ngipoi yam teng ya kejing ruai beri Jepang environment ngi yam. Kadai sing ruai Korea mo to itu kana gi beri mo. Ruai Jepang environment ngi yam. Ngi mur kadai ke lopsong. Ni te kano lagi jong bat mantang as ong pi hok ek tamo. Haba ila pun sluri ki brio bakin penmi banyak keterai la jong am kimi kinong ruai ki baponam kimi ki youtubers ki baponam kinong le drama ki baponam hapo ko jala jongi madiang kurang nak tini yo lajang bonjab soklat uponam ji ruai yo senam MP ke jadi sekinong ruai panar sekinong ruai boy berkum ter pi kane kamut pada bangin ya prano parkasi am ini telik parkasi ini peruspa parkasi dak kabangi pedang ketublang baya bar khoi ni pedang ketin khasi pedang ko ketin banyak keren ban so thu jingmur banyak tho kathar bar ki bo khoj jing program handai kari ban ai jakaru kita ki dak tho bangin la ban keno chnong ke balaki panar ba lani ki boy mo la kone cu kacu kumbale syate ki wi than mulai ter lani ki chau ki cheu kumile isane ta sapi te ngamu ban ongkom ni pi la ju halor jong kata pi la ju le long ban de yakran ne ban penni hila ijong ngila le palat ya ngila persang hi kerbala ko la ijong bor kan ngila ya long program keleng pestu berbuat boni ki bala pedang kata ba kade sya kata ba ong penne tan rai mur kesenang nang ta kan ngale sya ki than mujang ro ngai kendo ki samlarang bang tu ki ong de ke bade sya kata Habayala dia ngikot ki mocang, kumno ki biru ki tau mau yang. Te handai ki kisnong ki tau ki doni kene ki jing kan manta ki ong. Larangi pan pai biang sekta katan rai. Kum ka chnong porchi mo. Mar ka san bur tho porchi jing tho bur tho porchi. Te ki bapli ki ong aning su janjar mo ban pan kala biang sya ka porchi. Mari kot ki sela ki layat bad ani ka be phamo. Tengah syukur pad ki ong soba. Ladakat ya ka jing ponam jong ka Bombay. Mumbai. Dang la ban tho Mumbai. Ti snong jongi lai bangi dang itu bahaya bar khoi bat ngidang kedang dei ke barit ada ya inujor berkata mo ki Chennai ki Madras ki bar khoi. Laki wei ki la ban wanra biang se katarai la jong balengi ni mana. Balengi mana. Kadai. Te pan wap lupa mo ladakan ka jingjer kerteng jong snong thau pan mong pi mo. Tangba ke bang keren kalong ya kata ka jingmut ban pene la ka jong tan rai haba hasnong ong nong thlu ki bru ki tho nong thlu ngim ong ye ai sab ka parthe ka tip ba ya ka snong jongi ngi ong ka tin jongi ka de nong thlu ba ka jing tho ro ba de ba ya ka thlu ngi ong ka thlu ka parthe kan tip te ba fikran kumta ka sawador sawasur kumta te hangta kin tip ka jing ruspa jong tin kasi hangta kin tip ya ka jing ruspa jong culture jongi ki kasi ngathara de fi ong kumta ba ngathara ki bon ba thara ki teng snong ken ki ba pen kala kumta te so ong ba mangi hingin tip te ani ki nong snong ki tip bet ba ka kerteng jong ko snong kam de ten rai kum tu te ka de kum tu hande ngathara di na kata ka ba ngimdan alphabet mo ta ka da ki pen wan no sekum kita te ka we ke jing don bomra alphabet se ka we ke jing sungul rani ka jong la jong pi ngateng ong dereng ta ka jing sungul rani ya ka jong la jong Sularani perteba ni thok kerteng tamo ni thok lang be ya ka ba ke keren keting pedeng rei kanu ketin kamat sar ya kari ber khoi kawai rei ya ki kerteng te ngimde ki nyimpan kala kam tam ki dan ki jong mot kamat sar ka ketin ngin ya keren ni kata ketin compare tamba ngin tho ngin keno kumbala jer tan rai nomor ki dan la ki jong ka jingmot te ko ong phi tang ki trai hi batip ya kata ka snong ka thok bala kala kerteng lara ki trai ki mong i ki wele ki nong no ta ho ka dai kin tip se ai hiru ha kin tip se ngi kala long no ko ba mangaru ngan tip se ngarang kala long no ngam de ru temen ngam de ngala im la sa hang tu ngadang mot bi bakatu ka di ka kerteng te dam tan be thu yang a te kum no ngan tip bakatu ka kerteng ngam de kum tu ka di da kum we te kalau haba penne riti dustur haba penne ya ki khana puriskam kamut kebanang kong ai penne kerteng
Kumang ong pi mene non ba non deng mo. Ni penne non ba balai namar mensuan lain thai ta kadon ko ponon ko bakam hetam ka ditang tuhi. Te non ba. Te kti nong stin ja ko bakam ret te non deng. Cingking ko bakam ret ti. Te kumta haba penne ya kita ki kerteng tan rai la ka jingruai la ka thok atar em ki bru ki bom tip kin keli balai. Haba keli balai ndaya thu ni tu khana priskama. Teka ne em hang tak khana pateng. Kumta. Ni kedukti bitang hasilong ba ni hasilong te ngila wade kalai mkrang yong kalai mu ngila but Nga dikha. ba i jabo ah ka to. Pi ngan ong pi nai kedukti than ki we kedukti sui la jong. Kasnong jong pi keteng kai kasnong jong keteng ka dong thliu. Nong thliu sa se. Pi nong thliu se hasilong pi nong thliu. Yang kasnong pi nai alun do masi. Pi nong do masi se. Haba hasilong ber khoi pi nong do masoi. Pi hang to in geper. Manta lada ki bro ki penne keteng sinong katkum ka tan rai am. Ngan ong beng pi sen ka sawa ka dur jong te ki bro. Bahang ne ka masih ki ong masoi. Masoi. Baya ka dom yong ka dom. Baya ka nong klau yong ka nong kleo. Nong kleo. Hi. Handai man tala dang yong nong klau. Pi den ngani nong klau. Ha? Kumam ta. Ida kedasen ka tu ka mi ta ka tu ka jing keno jong tu nong klau ba pi den nong klau ro. Handai bidong ta pi den ngani nong kleo. Oh. Tu am kade nak. Pi yang ne kalong very important ba kini ki jing penne kerteng sinong kerteng tau. Te ka jing ruai ro kalong ta. Ha ka jing ruai la pitho da kitu ki kitin la jong am da kim don ki dak tho am jenjar ha ki ber sutu. Ni la daya pedang lang salon sar kita ki dak tho barok ngi kasing sutu utang ki nom ta ki nom ta compare ki pedang nyan pi. Te ba non na kan yang jong pi dan i thrai ba pin ong ki ba halor jong kata ka jing thrang la ni ka jing kwa ka jong pi ka ba pi dan kata ka jing mut pan penwan niki alphabet thamai mo ngamong thamai long ki ten rai ho oi. Ha ka bade bane bantang ai kublei ik parlok ki bade panar bade na Jante Hills ba ki ka jing punong kam jong ki usi ka penne ka tan rai jong ki. Bar ka ai nuksaru yangi na ki wiki than ki bohoi ki west barakhot ki ne west ba habangi don kam ya udak na banta ban mi ka keno jong ka kantin ni ne punong kam bet ngatrai don bakhang ni kane gedi ri lai lut kane gedi ri jong ya ka bangi don kam ni sim ni le bet ande nalor nang ta ka ba mi tam hang ne ka de uche te yaman tahi kat bangi punong kam ni bu be usi bu je ban mi ta ka saun che kumbangi ngadap ong ping spell chawden spell ngap chaire bar ki we te ya mantai na kapat ki pajba ba bai pule ki kantin jong ka jing ruai la ne lyrics ka bangi tho ha ka tin jongi ha bangi punang kam da usi bu es pin kano ka saun ko mi che ladangi sun pano me ko pa ma e wa no la mechi la chap ti chi kami tu ka saun chi ni punang kam du si bu je Gimana sih je? Te ngapan map ipi lada kata kapan mong ipi handai pada ngakarpat pada ipi ba pinsu thu kita. Pinsu thu kita ka jingkarpat jungi ba ya mentang ini pada yang lem ya kata. Kijing tho ki jungi ba kidei kita ki kom kono. Kanang ba kini kijing ra jungi laringi tho ek lyrics makana kanom ya lam bakala yu nong pule. Bar katu kom kono kan mi thik kom bangi kono. Te pi ong pi draw ru dai la pen I kan ne ru ka dai ka ba pi draw hi ma pi te mot kan ka jing draw ka mot pi ka di ka sap jong pi dai pi ong pi klam le te kan ka jing pule la ne pule kerpang la ni kom ta mo ka ba dai ba kam ka jing draw na do musyaw lang ret bang pule go gospel tu mo te pule bible tu ngi la pi khana jong ka nya bel ta ta mudur jabing tu ngaput ka di let tu ngandro kai Amtip kawandur na kawandur tama image ong bat biang bayan sabamo nang beteng kini kam. Te hadin mangalai school ha generate ru ngayo lat bandro biang tarang ta umdai tang bandro ngi khap iki pepar penlong dak bat internet itu ngi su dik sangi tanyim tu daki ding daki slading daki im tur ngi lebe. Te hadin ngata bade ngadala ka masa dro kai bikum tu ngadro ka dur jong bishop mensua pengadang punga klempat leje kono turning te de hadin bala iwan isroyal sene ba istang ya ka kemi kertip saiti ba ngale join class bad I bada ngiyo ka basic training kumro ban theo
kumno ban thau nang ta kumno ban pun wandur ya kadur kumno ban airong batum ta kila don lupa hanga tamba rangkat ro bar kejing hikai jung sorya mas dang yo biang yusu ya kibut kumno ban le ngam don por ban le pandai pe ka kelas mal habe bes ke balas ke tre ngam don por ban praktis man kesngi tamba ke ke bangal le nga la shim hi ka jing ai jing hikai jong i sorya ba pile le benia tekani ka pinting ka bangale ngale apor lockdown kasimpor sita yo bangale kani ka pinting ki details macam daktin parang wa ki details dan long video itu ti dalong long ka ngamla ban ong kasih kilong details kan kita dan ti details kalau pe kini ki yeng ke rute neduk ka shadow ke long kita deh ti mentai kini ki pidang drop mentaru te namar ke baong pi menenga namar ngaklam pendep ya kata training mo kemud bangandro kum kita ki profesional ngamla bangandro kum kita ki bro ki ba tibet lagi pule wa ngamla handai ke banga kaka ke banga la ngala le por bangile represent ke district Shillong ngile labon tri program hasya ke state level ni represent ke district ngale je ka painting sesin ya kata ngala job kidon ki ba lakam tibet ngaban painting banle painting hendai namar ba kimyo ke jengmut ju batai jung nong bisar uba batai ba ka dustur jing kala janja te kidro sudro be dia ka sudro be tiar khasim to itna ba ke jingro jing ki to ba kim job hendai ke ba ngamul ban ong kolong ba kam de le se ha ka jing tibet jong ka khti mo hendai ka de ro ha ka jingmut bagi mo ka de ro ka jingmut te lengba kam ro ngelayu belah sibun ka kam belah ka bangsa mangkong ai kadene kam drohi ngandro pini tanar kali tas control design kali itu ki ya wan bun hai kali saya dukan jeng ti por ngai kamai pa yo ban thit jaka yo ban iro den tu tenang tu ngali draw keleng ke restoran ki kawen ki restoran DLM hapam pernai sampai jang tu tur benar nang taha red coral restoran rong tu ngale painting kita nak bangla Shillong Road School jungir male, hai, te saki wiki painting competition ngali simanta. Di sabar Shillong lah di sabar. Sabar Shillong 4 Julai. Kadang kapor mar haka state level haka cultural competition yang state level nga license merepresent ke district. Sisin nga job ke folk song, sisin nga job ke painting, bara sisin pada nga job ke instrumental, traditional instrumental. Teman bagi job state level ki ong hi tu kinong punya ki ong ba la job ng state level ngin habani lami pisya ka namtip national level yung sabar mo tangba la license bang job apo ka state level nim parju syakot banai sabar lese namar ba ka level jong kata ka jingro jingi jonga level jong kata ka performance jonga kampat kot ya kata ka expectation jong ki bani alam sabar namtip ngasyo Masuk akali mo ba nambal ba pilale sipon ba ki iti ngamba ba nang ba kata pilale data mah bunia terai data polai data mah bunia sipon ba ki mo long pik kata ka jingruai pilarwai nang tade long kat pik ni alphabet pi keren menta nang tade pi along ngai so pi di host dai pila jule hosting pilong oi gua ke program tu dalap kidalaya pa na po district administration na DC penyeraban long chairman kata program pun host kita program masih le pi pawaru ti ho takay ngong long hibun hati ki sab ki bapidal mo tabang ngam paju osngo kanyi pi tharai nakadaw yu tharai long ba ki brekim itho kanyi pi long nakadaw ayu tharai nakadaw ba empat jeli tharai empat tebet tharai lawan orang tahu hai namar ba kalong ne kuba ngajuba be pina do sedang mene mau piong yang apim nangkot jo ngawartis nu ngasih umi ngadi buru mo ngasih le ke bang sutra banle balata kata ka jing sutra dengan banle kata kam ka mentoi kiwe lane kiwe ki internet nga aingu yu boleh masutra dia kata andai lada kim sutra tu nganong kumlo ka bangang sutra ngale jingi ngale kiulum
ngelik kai ber ki perlok nge draw nge sna jing ruai kita berkhot kide jing sutanat bangan le kum breu ki kabaki we ki perlok jongaro le se ki sutanat ki we kiliam tengaro nge sutanat ki kiliam ngapa de ngamut ben ong ba yo kala bende ba phile be dakan ni ka than jong phi chani te nakata ka daw long ngi sate long la long mangi sate na ngam ben ong ngi sate long kumba kumba nga ong be jela di ma nga ngam long ngari le di bang astra bangan dry bangan pe ki jing rai khasi long local kum tu kai te long ngam da khami oso ke ni phi te kumi ba de seroyal ingala ji osngo long kidan ki tama de ten dai pe de yo kala le si yo kade katan ne ba phi an ko ba phi bat be je kata ka jong la di be ma kala ban long kum ta tharai kalau appropriate ne kum na ta question jong kabiang ha kata biang ka jing dai ka ke bangala nga ya kata ka bentam nga dala de ngam nang menjumpa nomor nganong no nai la de nga shu I be ka lintila jong mo dai la se ki we ki yo I mo ngayat kum no ngale kum no dai ka banga nga I ka dai bitang iltia jong ba nga khlem don sha kata ka jing thumu ban ong ba man dale benia kana no kam ngada tristom e no kam na mar ngaso ba te ka kumpulat masule na mar ngaso tanan ban le spang la ko adro ngala dro spang la ko sana jirwai na sana kam dei ba ong ba ngada tristom thani la jong ban le kana no kam ai kadon ka jing tristom ka jong ha ban jisen ba le no kam ngale benia lani nga persang mane ban le bha re kam dei pade bangan persistom thani la jong tangan ta kata lan ke ngamor ya kata ke ngamor nga kam dei ba persistom thani ya kata kalan ti yo se ha kane ke jinglong jong ka balong ta ngampoi le se ya kata ka professional level ngamtep ngampoi le se ya kata ka professional level ngampoi le se ya kata ka level ya kata ka lan ba ki rupa khmat ki rupa nam jong kari kasi ki poi jong ta masude tang we le se na ki ta ki ba le ya ke ka ba su tanan kata ka ka ba lara kata ka jing kli jong phing kadon na kata ka jing mot pan jubam ti nga suka ban ngarang tip dang sian kapo banga ko bangan long ge phiru dan ba suggest yang amo de ngala tip rupa ngala sio so ko ka jing rai Meghalaya homeland of the clouds ti ngatip rupa fishna ma phi ti ngala long kum ta ngarang mut thrai long ki ba kum ta mo long am poi per khat ti ba phi fishna mo na ma ka tu jing rai la don lang bat kasi lak le lang kasi garu kemut ka tu ka jing rai fishna ma phi marwai ne kum na ka tu ka jing rai ngasina ma marwai ka por bang isar warjiri pa pasal jing rai ta Meghalaya de ngasina man mit completely kata jing rai ngathon mit ting se yarwai la kumba arsna nasnem ti polok jonga ki ong ba ya kan jing rai balai mi record bahag ni jing rai ma kusnak ni jing rai ngile bahag ni jing rai te oto jong reji jong demian ki ong me le bahag ni jing rai no kan jing rai ka bianga taking se le bahag tien garu ru fishna hi le bahag tin garu em ngam sna ma kalong ne ka jing sna jonga ka dei bet ya ka frame ki jing rai dei ngas kerpat pade ya ba de sumano bet ba phi roi ma phi roi de ka style jo phi kan per kan dia ting kerpat I perlok tengnang rumo de perlok jong sani jong demian kong kerpat lami I ba I roi ka tu ka lanjong I interested hi ma I sya ka garo ba ka juku por in penwan hi ma I ka sur kat kum jing kwa jong namar ha bachna jing roi ni sna be jing roi dengi ai lat lu yu nong roi bon roi kat kum ka jing kwa jong ti dimen roi kum tu I tengnang roi kum tu nang tai ba bansem roi kum tu nang tai ba Princeton roi kum tu amta kan te ka jing bon jong kinong roi ha ka we ka jing roi kapan bang na ka jing roi na ka don na ka jong ka jing tu kiras pun mi dang shan ba ka ha ka ni po dang ha ka tu ngaru ka yo snoi ka tu ka jing roi ha ka po ba long ha ki radio kham poi pakhat pa de ba inong thao jong tu jrai di nang ni ke na oi na mang na ko long ka jing mut brio to mo long ka long ta ti ha po bang atip bang la slong nom ta mo en pila ong ru ba pila thao ka ni zura na do arsnam paisnam min chapi ong arjak kan nom tu sya khat
peran kan nyom tai saja. Leroi kelang-kelang hitam tanah gitar semua. Hakapo bangadan beki kit starari ru. Nyerwai ke tu kejing rai. Babi ida ni kun jom pilang hang tu am. Nyerwai lang ke tu kejing rai. Nang ani kalau kasut ku bati kata nalo bangal aktif minta ba. Nang pide ma pide ba ta kejing rai. Da rai ke tu kejing rai ru langsung so ba ngan sia kenduk tinggi ba. Langsung jalan. Te hai kita kejing ruai te ka ngathau tu kejing ruai ru kadai namar ba ka kadai ka kadon ka rakhe kecik ka megalia di sampusnam te kidon ki ba oenga ba balai phia ya ka jaj benriu khasi haki jantia ber ki khasi mo te namar ba ka jing ruai tu ka khamlong nom do kamdon re kano ka bangi kren issue lane ngi kan tho no re ka debe ka jing ruai ka bangi ruai ya ka autonomous ya ka riti senchar haba ong riti senchar ka de ka uput usam jong ka jala megalia ki district council ki bodana ka ki put sodong ki bodana ka ki district council ngi dan laiteli ka janti hil khasi hil sebar ka garo he te khaba ka de ka jing ruai jong ka megalia ban long le emotional ro kam de ngi hab ya ker kum ka nyap target ke jingruai kat kum kariti sensyar ki lai tuli ki district megalia unar ko achi khasi ane janti nga thara ki pat ba ruk la yo jing pensyai kendel ada ki don menu ki bas ngau along tu sulong la ni semong bayar pian ai te kata mo ka jing pensyai jing iba ba ka de kata mo ka la long no ka jing sna jong phi ka long hakatam de ba ong ba pendon ke ni ka jing ya pher ni ka jing ya pat ya prama ho nanta kidon bu ki ba oenga ba ka megalia chungi kham biam pur sam ka jinjar kumne ka LP kum to kum tai tam bun ba ki issue ki bangi karne handrei pe ya kanu ka kam hi uso jong ka cingtres tom jong kiman barim ngim jude ban klat ka jingruai jong ka megalia ka de jing ai kublei kham tam ya ki bala penyo ya ka jala megalia ki bala penyo ka jala megalia da kite ki boundary da kite ki boundary bat da kine ki lai teli ki autonomous district council hapo jong kene ka jala jungi he te kadon kam teng ban ya kemen ban ya subhala ba kicing ruai namar kisa don bun ba kicing ruai ki ba kran sipang ki issue per jong ka jing bam sap ne jong ka jing bom meteli ne jing ka jing bom biang purusam ne kadon bun ba kicing ruai ko bina takada hakasngi bangi rakhe ka jing dap sampus nem ka jala bde tongin ya pechwa ya ke ka ba kiman barim kila le kita ki problem ki bangi don menta ka desa kamram jungi ban penbeje ki hakatika por ngasnaro jing ruai ka bangi ai kerteng namar kari tam ka silong na bagte jing ruai ka dei jong ka HSPDP te ka por bangi plai te jing ruai ki rutumen ki yam namar ni salute ni salam nyai kublei ya ki parliament jungi ki ba laile hill state movement ni salute ki kadona ka YouTube channel jong kata namar kari te hekte jing ruai ngabu ko ikentin ka ba ong kumne haki por bajanjar mi nong yalam basatar prat lenti berkisendur long din banyo jingsuk ha bapor kalasuk te ka penongi bengin jaitu na ketika jing jaitu bisa poi beng jing jenja telda larangi ngiyabun kam hakaban kedau ye ke jing bakala jong ki baladep ane ki jong ki wem ngimlei damangi hala jong jingla kemud ba ki we bisa kedau ti ngeden kedai kendiat mo bangan ko bangan keli lo jong ka family jong phi yak ngai pinum sui hoi milei ta phi hoi phi don khon ka nomot pa dia ya don khon songot wei senrang pule BA third semester mata mai le painting kene kedur bodro mai ko oil paint kene boleh mai ko oil paint nang ta kidon nang te nang ta isnar ki jing ruai rap song ya ba ko inception ko ka Clark West berkata iwairam lek pule BA third semester haju ko por idang lek ka vocal class jong iro badi saruyal khmi krutip saiti hai te isna jorwai hi to tem hi piano gitar hi kairu ek parlok badia para jong iro na phima
Sak kala long. Dalaya dan lang de long tamo. Nis ko wero ka deni nai kami ni lo. Mar i don haying don por ba badi i penslur ba ya ki kon bikin dek kene katai. Ma ide pe supporter banang kong do. Syong nom tamo. Te kebaar ba dei lai boleh science mentah po langtor. Ma i pada smart bantu putri. Bisa job ya kini poetry competition. Smart one shot. Nang bantu piano ro. Nang roban roy. Tembaka ka style jeng roy jeng i kada dikui pergi kijaj. Kaya pair na u kun senrang. Kaya pair na ngaro. Kada nak jeng ka style jeng i Tembai tibit bah kalan shot. Alanya sena poetry. But kelas ru si wan bayi kaman. Terus toma. Balai pada ide dari Grace Marwin. Badan bat kaki. Badan berkis tari. Ai kedui. Idan jirwa jeng i bala pelat kumka kobar jeng rwa jeng desmonsun. Ismaraban kobar jeng rwa jeng desmonsun na maru isutanan. Mar desmonsun te umdai tama i nang ibu ni kena isutanan raban menrwa jeng rwa jeng desmonsun. Kadau kalong ba kadon ka style. Kadon ka kentin ro berkisur kilong isutanan. Nang ta mentai dan pulai kelas 6. Nga juga pori dan praktis gitar. Late kelas apo kids terari vocal class. Praktis draw nang ta isna jeng roy ro. Ni pi dan ka family anong ko no ka family full of joy. Insyaallah. Isna jeng roy ka evitem. Ya ka jingting hapor badulai lur siding. Oh. Kapapanhakan ni ne? Sepun Oh, okay. Markawe jeng roy pang kusau ro. Iring duri kusau balada lada kusau dan ke jisu kumburu. Kai ke bau kusau sengau. Ide pang tu kusau balayap no jongi. Nang ta itu balai bade nang lain seri. Te calak pai. Oh ki darwai ki we ruai be shat ki we tem be. Taking ongi fika family kalau complete dah maba pi dan entertainment lah dan hajo pi banang ban le ki ibarok khai ti long buat la long sabthai la thai pi TV la long tong in dia perform hino. Ani ka kompon ngi barok khai jang ngi astunat ban ruai ban shat mi ben. Adu kiau ki thau ki have kansi para kansi jangam tu. Sultanat. Po lockdown kene ka sudah ismam tangka entertainment. Man ke janmi dak nilai competition be syar ya ruai ya le drama. Bang aku ai pi right te. Nadi pi oi ngaku ban ongi pi kani ko bai pi jusna ikitiar tiar tamru ne. Terputer tem ngam sina dengan sina ki furniture mungkin ne. Oh. Kine nanta kane. Sakai kada ba pindang mo pito itu ya kan. Nambar bangan da ongi pi kai ba pindang kata rai pindong kata dengan kelino kai ba pindang. Kadang-kadang bun ba kita. Buat kar kasab jung pir ngam parla na ban. Tapi kamu dikit instruments ma ki tem jingtam tenrai AP. Ngam sinare gitu. Apa bisa? Tambah pinang pentem pada. Nang ni maluma ni tarai. Aku dan kapor mga set po daga sla sa tem di tarai jo. Aku ada bagidan hayeng kidan ki kun jopi join lang pinrai lang ako pinrai lang. Lada film comfortable. Ngam da long comfortable siya ya pinrai siya. Okay ta. Lani pisu tem ru kinrai maki. Okay, tem te. Long. Na pila pinrai lang bat ki kum to kem de pinrai solo kay na long no. Long, just a small. Lah benar itu. Lane kalau benong ta. Sasu sim tu klip video long. Na klip video. Yang aku apakan long rai lik dia tak cu ai tang ban long pen dending gitu. Lala kalau kayaknya pi. Ndi han ban long full. Kam dia full. Kan itu indu jing rai ba pi so penat lah ban dia tang shiva seru. Lah ban. Kasih batunai, kasih bapenai, dan kalung yang barang, dajung pulang, dajung susing aslay, dan kijing kermen, pendam yang mensing balentang, kidai kidak.
Kamu kan dikejar di Betawi. Kerja wajib badas mangsa. Oh. Yes, tak kerja badas mangsa. One kai senero musya one page gini. Idan kerjanya dia baca. Kini ki sla tempo dawa jit ke ba long don ki sla ki bom long ban pot ki ka kini ke ler. Ki Kidon kini ki lines sebenarnya. Oh. Tidak long ban pot te saput itu kan bisur baik. Te jisa kini ka put slam dei pa bosam put slam sya. Te isya ko bing yang kini kena kim lari ten put slam kim nang mo. Te gi si parang chol ni syong tarai dien. Ya kai kislang persang baru kau ini dia persang tadi persang pun tam demi nakong tu way te nangi berseparang ya nang pusla men nakong du do pusla ajing ka kajing pi kisong te ko kadi te kambe ga ba ong pa dem he ke sulong tang kajing long tang happy parane pun na paling siu put kai ne kamde ka dong ki mendai ki sit dem i kamde kom kata kamde ka culture mo te long teng apa kam ha stage ro bantem ke don ka por ka bang tem lang ka ditara ka sala bare kerso jeng kan chau ate ka jat to satem lang be kanika meng ru kalong kumju i mo Tapi ka jingkan ming kalong ka sentur bagi ka ru ka tak tu ha. Syua bangin disya to ngana. Oh ta. Di namar ba idan duk mene iba idang thau ka phawar ya kan ka channel ko jong ide. Di kong la pun kre ini ka bam bisa mo se tu ban bisa la suka ban la lor ni ruk ne dia tang ba te ba just pila long ban ready la long ready mapin phawar ka tu. Saya phawar kai kumne mo sebarang. Long ya sena kai kumne mo. Ikut senran imei ban pun kun ying ju dot por ban aja burong perteng hap ya tak ikut kubo sepimta oh kasya baduruti alinin jadi pangat ban ai ku le ya pi ka channel dinjai oh makon bani mi thai to ya tak ban thiang ngai no te ngam la batai jing bang nghe kong la ai boleh coba terus saya bisa no kalau mundur kan kut-kutan kumlay buat aja. Ani bilang pergi, agak balas pergi. Dia oi coba ngin penkut ngakwa.
ba phidan ni em ba phin kentu ken pham ki nong pet ki jongi ki nong krishan ki jongi ni ka don ke ka ba phi sku kwa ba phin ong mo phi la ban ong ni ka pol ni phi hot chibun ki ge bang kwa ban ong mo tamba ka ba khmat em ta ka long ba sai sin beng ai kublei phi ka channel din jat mo ba phi lewan sedu sha tengkong ying jungi sedu si ying jungi ban nam ta ka ne ka interview le se ka ban mantoi ya ki ru don sap ki ba mat ki jing jing jar kam tam ki ba duk be jing jar na ying na sem mo wat ong ba ka jing duk kan pen kula di phi dai ai ba ka ta ka jing duk ber ka jing jar kan ai men sim shu pen ban ni phi ba phin long ki ba tibet